Kanegade ka All India Radio Shillong ka khubor ban pule dei Alvarin Kharwan lang. Ki mat ki bakongsan jong ka khubor menta ka step. 1.8 shispa angut kinong India basakot ha Ukraine chalari henen kasngi. Lasdang ka jing yatap vote ha kawat ka bahnyaw bat ka bakhat du ha ka jingjit nong mikmat thamai sha ka ying dor bar thawan ka Uttar Pradesh bat ka election shiteng samai ha Majuli Assam menta kasngi. Bat poi ka jahat kit marbam ha Guwahati na Patna lingba kari Bangladesh. Hashwa ban phai ki khubor ki babnya ine shashkor ya kan igajing penbana ka badan kam. Namar gajing sa priang uknyang jing pang COVID thamai bala tep kumu Omicron ni kentui ki nong ngap jongi ban yai long ki ba fikir bat ban le shimti ka pura bat ya weru iki wei ban le kumju kenthop iki khana samlalut bahap deng khat san bat khat prasnam karta. Sngapa yai peteng ban buat iki lightly ki jing batai ka koi ka khia harum ban light na ka jing ma deng ya ka mask yang ngai na ki wei pat site khuit bhai la ki ti ba ka durkhman na ka benta ka jing te ko babnya halor COVID khat khandai pila ban phone ki number yarap kari ki badai not iwei are like khandai nyo pra not sound real but iwei not nyo san ki number yarap ka jala Meghalaya ki dei iwei not pra but iwei saw iwei not mentang ne phai shaki khubor ki babnya Kumba 8,000 shispa angot kinong India basakot ha Ukraine kila yo banwan phai salary henen kasngi lengba ki khot waitli ki ling soin balapan bai kerpang na kabenta jongki kini ki ling soin kilami na kiri ba marjan ka Ukraine dakane kinong India baro ke balawan phai na Ukraine nadu balas dangli shawya ki kala kot shaka khatsan hajar khandai spa angot hado menta ladon chis phau Perton ki sipai ling soin kari India ki balik shaw ya 8,000 sanpon ringut kinong India bat le da ru 8 ton ki bam ki di ba ki ki jingerap shakari Ukraine kum shibenta jongka operation Ganga na pedeng ki khatwai tali ki ling soin ki bala poi henen kasngi khandai tali ki la hiar ha New Delhi bat art tali ki la hiar ha Mumbai Lakhmi ranti bala shai kasngi kendan pratali ki ling soin ki bawan phai bat khatsan spa ngut kinong India na kiri ba markhap bat ka Ukraine ki baron phai shalari Na pedang ki sapu laingot ki samla pule na Meghalaya ki basakot ha Ukraine sapu ingot ki lapoi shari India henen kasngi. Menteri rangba ka Meghalaya u Konrad ke sangma oleh thu bana ki angot ki badang sa iwe idang dan ha Budapest bat ila banwan phai menta kasngi kat ba iwe pat in sa bet sha Ukraine bat laki bahayang. Kajing ethap vote na kabenta ka wat ka bahnyaw bat ka bakhat du ha ka jingjit nong mikmat thamai sha ka ying dorbar thawan ka Uttar Pradesh kelas dang na du ka por hanyaw baje menta ka step bat kan kut hadu shibet nriu baje janmiet ha ka ni ka wat ka bakhat du ka jing ethap vote kan long ha ki san pusau tali ki constituency ki badan ha ki khandai tali ki district ka Uttar Pradesh kin dan nriu pak hat laingot ki kertong ki banya aireng ha ka ni ka wat ka bamenta Kajing jet nomik mat thamai shakaing dorbar thawan hakiwei ki jala kari kanthop ka Manipur Punjab Uttarakhand bat Goa kalakut bat kajing nyo vote na kabanta kini ki jala kanthop ru ka Uttar Pradesh kan long hakashi photarek menta upnai Kajing jet nomik mat thamai basiteng samoi shakaing dorbar thawan ka Assam na kabanta ka Majuli constituency kelas dang na do ka por hanyo baje menta ka step kani kajing ethap vote kan kut hadu ka por san baje shibet janmiet bat ki don laingot ki kertong ki banyale hakani ka election lakhmi lintiru ba ki nong tap vote na kani ka constituency ki badon shilak life laingot ken wan ni shimbenta hakani kajing ethap vote ka badangnya shakmat menta Menteri Katnat ki kam kat liang bat jahat kari India u Sarbananda Sonowal ula pediang ia ka jahat kit jingkit MV Lal Bahadur Shastri kabala kit khaw bat ki wei de ki marbam na Patna shadu Pandu Port ha Guwahati kani ka jahat kalayat lingba kari Bangladesh habakran halor kani u Sonowal ula ong ba kani ka long ka klip mat ka bakerpang bat ka budak ia ka jingsdang ka kit ka ba lingba ki wa ba bat ki wa rit hapo ka jala Assam Ula ong ru ba kani ka kanwanra ya kalat ka bakham jamdor ka bakham bha ya ka maryang bat ka bakham suk ya kinong khayi ha ka jala ka bakila ang nuot laslam bha la kawe lama ya kani ka jahat kit marbam na Patna da Usunwal ha ka santarik urempang arajar arpuar bat kala shimpor shibnai ya ka ban poitiap hadu Guwahati hadin ka jingyat lenti ka ba 8,000 lais pa san pau kilometer lengba ka West Bengal bat ri Bangladesh
Kani karu kompania iki marbam leng baki wa kala plelat ya kani karu komket hakathan chatai lammi ngi hi baro kawai barkan plelat ru iki nong rep ban shalani ki jingmi jongki hakador ka babet barkan tiu ya kayo ka kwat jongki. Kani kadai ka All India Radio Shillong ka bawalam shapi ya ka khubor. U MDC kaseng NPP u Albinush Marak u balong unong mikmat kasiju u la syajit kum u Chief Executive Member CEM jongka Garo Hills Autonomous District Councils GADC. U Marak u la penliam dasan vote ya u Dhormonat Sangma nong mikmat ka AITC. Letho syu ba u Marak u la yo khat nyo vote kat ba u Sangma u la yo khat ar vote haga jingjit CEM kabala penyai da unong yalam bathamai ka GHADC u sengchim. Lahap ban penlong ya ka jingjit CEM bathamai ya ka GHADC hadian ka jing persya ki ba ya u CEM barim urake sangma kabalalam sya ka jing no kam jong u ka jing shna ya ka lentiral na tetelia sya bernihat kan 4 lak ban sedang satya hadian babun ki seng bhalang ki dang ye beteng ban persya ya ka ni ka kam u officer ka North East Frontier Railway NFR ulaong baha ka jinyalang bala penlong menchen number kiseng balang ka NFR kala pensngau bakalong ka bala kloy ban ai ra ka jingtho bakan on penya ye kaliket nong le jinglet leng ba ka ni kalentirel klem dayo jingbet na ka sarkar Meghalaya hanrai kan penya tangi ki kaliket marbam bat ki wei ki jai tiar Katnat ka koi ka khya jong kari India kale thu herin kasngi baladep ban ai palat chispa anyo pu praklor prapulai laktali ki dos jong kadawai tika covid khat khandai hari India barok kawai lingba ka jing ai dawai tika ka badang ya shakmat hakari menta kale thu ru bahaki ar pusaw konta baladep layo ban ai tika ya palat ar pun riulak khat khandai hajar ngot ki brio hakawai pat kalyang le thu baka jing yo koi ki bapang covid hakari menta kalong khandai pu pra point henry na ka shispa Hakabalaran kumba khandai hajar nyos pa san pusaw ngot kibala koi nakani ka jingpang hanin kasngi. Kibala yo thamai ka jingpang covid hakari baro kawai hanin kasngi kidon san hajar saus pa nyo pun rungut. Bat baro kibadang pang covid hakari menta kidon palat san pu khandai hajar ngot. Habapai pat syakalong kaman na u covid ha Meghalaya ladon khat san ngot kibala yo thamai ka jingpang covid khat khandai hanin kasngi bat khat nyo ngot kibala koi nakani ka jingpang. Barok ke badang pang covid ha ka jela menta ki don chispa sa pulai ngut la thu ru baladan angut ke bala khlat na covid henin kasngi bat dakani barok ke bala khlat na covid ha ka jela menta ki la kot shakashi hajar sanspa prapusan ngut ha ka lumpung yale kai cricket Ranji Trophy Elite Group A ka jing angnut ka Meghalaya ban penkut ya ka jing khon persha ya ka Gujarat ha ka jing ya khat kala pulam no hadien ba ka kanhun kala la ban kamai tang aspa san phoran ka Meghalaya kala rem no dashi inning bat shi spotlight pusa khandai run ha Rajkot henen kasngi ha ka Gujarat Uravi Teja bat upunit bisht kila Ayman Siem ia ka team na Meghalaya hakaba kila tiet bha bat kamai arspa arpasauran la lai wicket hakasni kabalai u Teja ula kamai chispa lai pulai run bat u bisht ula kamai san pusan run ban penkot ya ka khubor sa shisien pat kimat ki bakong san 1.8 hajar chispa ngot kinong India basakot ha Ukraine chalari henen kasngi Lasdang ka jing etap vote hakawat ka bahnyau bat ka bakhat do haka jingjit nong mikmat thamai shaka ing dorbar Uttar Pradesh bat haka election shitang samai ha majuli Assam menta kasngi poi ka jhat ket marbam ha Guwahati na Patna lingba kari Bangladesh bat kaptong ila poi shaka bakut jong ka khubor ka balawan chapi na ka All India Radio Shillong sa shipor ka ta ka por pravajing nya so ka Delhi station na ka benta ka khubor haktin Hindi ka ban bot pada ka khubor haktin phareng ha ka por prashteng kani ka dai ka All India Radio Shillong